Lana day ba ki pajba ki am klempe baka jala Meghalaya jungi kan salong kum ha Manipur, kum ha Bangladesh bat kum ha Nepal. Lada phikta ya ka pliangja jung pajba, lada phikta ya ka stomach ya ka snare ya ka po jung pajba upajba aila tapi. Lada day upajba uba am aila un krawat bejefi. Hello bro, welcome back to my video. Hagan ega video ngako man keren halor kato ka jingkentai i Baarden ha assembly. Banyak keren ya ka jingja jung doyong hadu 1,000 metrik ton. 1,000 metrik ton kaya rengkat 1,000 lak kilo. Labun bahagen hadu 1,000 lak kilo ja udoyong jong ka Meghalaya. Kalong ka ke ba pen perkhat ngi pajba nomor hadu 1,000 lak kilo. Lane 1,000 metrik ton ja udoyong na Meghalaya. Don jingi ayuken banyak keren hapo assembly halor ka jingja jung udoyong 1,000 metrik ton. Namsu tenat ya ka jingkentai ya i Baarden ha assembly ban manra ya ka mate keren halor ka jingja jung udoyong 1,000 metrik ton. Ngi kipat ba ngi don ya ka hok bantep khamtam ki nomi khmat ki balong ki MLA ki MP ki akaba mangi ki pajba ngila bensiat lane ngila je ki don ya ka hok ban wading te khamtam lada ja ka lane lada don kano ka jingle thok ka jingle tu namar katkum ka Right to Information Act 2005 bala ai da ka Supreme Court ngi kipat ba ngi don ya ka hok bangin tip knang bangin yo ya ka jingshai lada don kano ka jingbom shai knang bangin wat ki jingsha lada don kino ki jinglet tu ki jinglet thok bat knang bangin wat ya ka ka jingsha ne ka ka badai hakaba ya dei bat ka jing bamsa phaka sinchar khadar lane ka corruption in governance mangi kipat ba idone ka hok bangin wat jingtip la don kino ki jingle thok ki jing bamsa ki jing le arsap ki jingle to bat kiwe idon ya ka hok bangin tip re ka ba pen bitar yangi kipat ba kalong ba wat je kinong ikmat je kaba ngi ngilajit kibadon hakabor kim ailat bakin raise yaki issue lane yaki jinge kim ailat kito kibadon hakabor tip dena kadawayu bakim ailat ye Baarden ba in yakren ba in penpau halor kajingja jong udoyong hadu 1,000 metrik ton. Imat don ka cylinder nomor ki shifting ba ka proof jungki kamlong ka badai bat kamlong ka basya dei ba ki shifting takadaw kisah kentat ya ka jing terwa jung Baarden ban yakren ya ka jingja jung doyong hadu 1,000 metrik ton. Te nakaleng ka jungi kipat ba ngimdei ban ailat ngimdei ban aili hoit menta kinle kat bamuan re ha ka election arjar arfra ngin sa jubab mengi kipat ba ngimdei ban penjob ksuk ke kito ki badana ka skim tan mar kilale dan bor siapa palat ya kaneka jela ka dungi kilale muan siapa palat perkhat hadu 1,000 lak kilo ja udoyong tang banyak keren assembly ru kim aila hato kamdei ka jingle don bor kalong kum haka dictatorship kum haka communist country kamdei suka demokrasi te sulong mangi kipat ba ngilong kiba jamnut la dei ba kipat ba ki am
klempe baka jala Meghalaya jungi kan salong kum ha Manipur kum ha Bangladesh bat kum ha Nepal PI menta ha Nepal ka ja ka to ka jing ya protes ka jing penki thma jungi pajba namar ba don ka jingle thok haka sunchar ka khada don ka jingle don bor dei ba ki pajba kim sotanat ya kito ki badon haka bor pilai I ya ka jingyap jungi bro bat wat kito ki badon haka bor kila don ki bala yap kila don ki ba mansal te u prime minister jong kan Nepal ru ula resign namar ki pajba kim aili lada fikta ya ka pliangja jong pajba lada fikta ya ka stomach ya ka snare ya ka po jong pajba upajba aila tapi ladai upajba uba am aila un krawat BJP takadau haka demokrasi ngimdei ban ledan bor ngidei ban sngap ya ka sur jong upajba namar dei upajba uba kentiu kedan pi takadau dewan sngap ya ka sur jong upajba lada pithau ya kino ki an lane lada phile ya kino ki kam phimdei ban le unconstitutional phire ban nyaj bai kat kum ka constitution te tangkini ki kentin kublai sibun kublai sejarngu tongin saya siam biang hak ki video